Ki paidbah jong ka shnong Umpleng mynne mynstep ki la lap ïa ki saw tylli ki met ïap kiba la teh ki kti shadien bad kiba la pynïap ha ka rukom kaba i shyrkhei bha. Bad kine ki saw tylli ki met ïap, ki paidbah na katei ka shnong kaba hap hapoh ka tnat jong ka Saipung ki la suba ba dei ba la pynïap sha kawei ki jaka bad la wan bret ïa kitei ki met ïap saw tylli ha katei ka jaka. Na ka liang jong ki paidbah ki pynpaw ka jingsngew lyngngoh bad ki pynpaw jingsngew shyrkhei, khamtam eh haba ki la ïohi ki met ïap ïa ka rukom pynïap, haba ki la don ki dak mong ki dak daiñ na ki bynta jong ka ryndang bad kumjuh ruh ki bynta jong ka khlieh. Na ka liang jong ki pulit, haba ki la tip ïa kane ka jingjia ki la shimti ban tohkit ïa kane ka jingjia. Bad kumjuh ruh kiba la ïohi ïa kine ki met ïap ki la suba ba kine ki lah ban dei ki bar jylla. Halor jong kane na ka liang jong ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit. Kane ka jinglap jong ki paidbah ïa kine ki saw tylli ki met ïap kiba dei ki shynrang ka la pynsuh jer bad ka la pynshong syier ruh ïa ki paidbah nongshong shnong jong katei ka shnong.